CEC jong ke HSPDP ngelayo ya ka city na o ba elhek in charge jong ka Meghalaya presidential candidature election te halor kini ka city ngelayo ban ya kren sani kum ka party ba kipan yangi ya ka jingkersan naga banta kani ka election president hakaba nakaliang ke NDA kala ai ke city sengi teng ba ka jingtho ba sai ka wei ka de ka candidate jong ke NDA ka ba ar ka de ka badai ru ka long kami jong ka ri India ka bang na panong na prengki tribal tingi hadin ke jing yakren ka basani bhana kaliang jong ka HSPDP ni kam supply issue ban ong bang la don ru ke jing telang hadu nadu ke MDA government ba kadon ke jing ya sungthu jung mon lang haka state bat ni sungthu ru bangilon kam ya ke jing ya telang isu kum ka party nomor ki isu ke babon jungi saka sarkar India tingila rai sai bangin ai ke jing kesan ya ka candidate jong ke NDA na ka banta ke ni ke presidential election daga bangi i kermen scam baki MLA jungi arngut kin ai ya kani ka jingkesan kum baka parti kala rai nalor katapat ngi don ka jing ya kren banamar baka ka RDA jungi kadang don kabamut baka HSPDP bat ka UDP alliance te nadu kani ka MP election ru ngi ya trelang haga bangi kesan yu candidate jong ka UDP te haba ngidon hakata ka setri jong ka RDA ngi sundai ru bakum ka parti kam kut tang bangi kersan mangi si parti regin don ru ka jingya kendu lang yaki da ka ba manga president but senior vice president but secretary ngin yo ban ya kren halo ni ka chu ka phang bat ka RDA te kata ka dei ka rai ka ba sai jongi ka parti da ka ba ka RDA ru ngai kan lek cha ka ju kar kom perkhat kumbang ye telang nadu ke MP kan MP election walangi rem bat hadu mentang nang don ka RDA ka ba arpat ngilekren jong halor kane ka reservation policy khamtami kane ka roster system hakaba ka high court brom kala pentrekam dang hai kini ki khnjat banai hapo kane ka jala ka chongi tingi kum ka party hadin bangile kren sani bahaya kane ka kam ngi suthu ba kadon ke jing sukhya ka bakrau ha kum ka party ka bajuyeng kerpang na kamta ka khasi chain tia ba kani ka policy ka baladon manta la slem ba haka jing sha ka dei bandon da ka weipat ka kom perkhat ban review fat ya ka ban review ban relook ya kani ka policy tengi ni ya kani ka kamru kumnungin review ngin pala ban ajmut kumnungin ya kren baka sarkaru ngin pala ban ai ke jingmut ke basai tereng nilai rai kum ke parti mta kasi kalong ba ngin wat ban ya don lang ki riusampang jong gari jongi ki riusampang ha bede ba ka kam bagi ya kren sani bha te endalang ngilio ban ya kren sani bha ya ka phang halor kini ke reservation policy langi dei nem ban review langi dei ban relook balar ngilap ya kelenti ke ba khambyang hadin bangle songbyang kum ka party ngila ban bu ika kum ka wei na ke mat ban ngin lek ka election manifesto lani ngila ban bu ka phang ya ka bangin ya kren ne ajmut syaka sarkar jela ka jongi halor ni ka phang te ka balai pat ngila don ka jing ya perkhat halor ka reorganization jong ka party but kajing pen kre ru yang ni election MLA arjar pulai te ka party jongi na du men semsnem kasem arjar phuwei te ngila persang ban reorganize ka party ha ka ngila pen tip separ khoi ki president ki secretary jong baro kini ki district ki bangidon ka organization te ha ju ko por ha ni ka snem ha uni u nai bla dep ha ka last CEC na shim ro ka rai ba ngin na thung ru ya ka state election committee kaban peniya seprang ya kaban wat ya ki candidate te layo ka report lingkot mta kasi karum mta kasi ba
kila don buntli ki district ki ba kila yo ya ki candidate ki ban yakun ya election arpulai arjar arpulai ten rei kadang bun pat ka kam ka ba mangingi na ha bandang ya seprang mar ki don ki candidate ki bangim pat la ban rai ki don ki candidate ki badang ya approach thamai sangi mo ki da don ru ki we ki renit ki bangidang ri organize wa ka party ti halor ni ka phang man ta ka si election sai ba ni pha biang dan ni ajimut biang sabaro kini ki district committee ki chongi bakin tray state hakwede bat ka organisation yang ka party bat ban penyu susu ki candidate ki ban penyu khun hakane ki election general election syaka Meghalaya Legislative Assembly hakas nam ar fulai te kidi ki lightly ki mat ki ba ngile yakren bang time dagasi hakabede bat ka party ki chongi